ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ndru punyungut ki samla pulia ki bana gajala Meghalaya ki pulia sa Bangladesh. Kilawan pai no sala ka jong gajala. Hadiem balami ki jenga kan art ka bajur hagari Bangladesh. Kidan hado arspa arngut ki samla pulia ni India ki badan hagari Bangladesh ki balawan pai no sala ka jong gari. Bana kini ndru punyungut ki de na Meghalaya ba chispa lai phuingut ki de na ki wei pat ki jala. Saungut pat ki de ki nong jong kai perthei ki bana India. Nalor kata ki dan sa chispa iwengut ki bana Nepal ba nyungut na Bhutan. Kini baru kilawan pai lingba ka kat khaput na dauki. Lala banwan yalam no eki si India de lingba ka jingtri system jong ka High Commission ke India kumjuru ka High Commission jong ka Bangladesh. Ka sarkar Meghalaya kala pai uba hiwat rambai ubadiu additional SP jong West Giant Hills kumu nodal officer ba unle khaput man pe ye ki jingdon kam baro. Kala don ke jing ki ka sarkai ha Bangladesh man percaya ke jing ai bah kerpang ka sarkar ka bahadu laipo persen yak bahi yang asam jong kitu ki be khun ha ka thma kha khandai spa nyu phuwei. Hak baki nyo yak baha tung kam tung jam haki kam sarkar. Kani kala pinbitari ki samla pulia jong kategori bar kila pelong dak jing ki habro ko gari Bangladesh. Bar ha gani ki jing ki lakhang lo ki office sarkar ki jaka pulia bar lakhang lentiru yak surok. Usnem arjar arpo uday usnem ubaka perthai baro kawai ka mat ya ka jingjinjar sosat nagadao ka jingwan lan shop ka klam COVID-19 day hakane ka por baki nongsang snong jongane ka jala jongiru ki im hapdeng ka jingjinjar ki im hapdeng ka jing kordet bat ka kim khai namar bala khang dam lut ya baro ya ka ya ke yeng ka kit ka ba ka thiet ka pet na dong shadong kum kawai na kilat patay kubor kabalarung siya kikendong kensrot la hasor nila hanong kendong ngilabon jad kijing kibagi ba kia kendo hagapor lockdown kawai na kita kijing kabangi kendo hagapor lockdown kadai kabam habang yong kabam hakajat bin riu jongi nengong deu khau udai upiat kasini kamlu kadok kha batkum ta terter haot na perang kini kimarba katu kani ngilaban yo na kadi kazala ka jongiru henry katno kibabon hi ni haban shanya na bahar mentang ngilala na kiti gijing kibabaro ya kendu hakapo lockdown henry kum kazala ni haban kendet benriu kenang bangin dobla penbiang daladi yaladi la kalong hakabam kadi kakup kasam karyam kabet barkum ta terter lingba kani khubor yalap yariu nginyo bani merjingot kumno bangila ban poi syakathong bat ban longru kum kata karensan ka ban plilat ikipat ba ban penpau ki jing snow ki jongki hakakam ba jing don kam hakakam bat ba ka sarkaru kanla ban snap ikita ki jing don kam namar klam ka jing tailang ka jong pat ba bat ka sarkar ka jala kanumla ban yeng halaki jong ki kijan Tungunya pet menta ki egi jing ki ba khanglat ikipat ba jongi bat ki egi jinan kam jongki ka ba ka sarkar ka hapan le lengba ka Bate CTV ngiwan ra yagani ka khubor yalap yari habar ben usaipan jat bin riu kasam